Perlu kene kade kala kidro kaban som khlai hakan new tarik jong banai Disember. Timenta ko diong ani thu ipi kumno ba phila ban the tiket lang ba ka online. Te ko bele sibo ni phi ke perlu pojor baro ke bijo kersan ni kene ke channel ko jonga ngangi be pidon ke met ke khoi pakhia. Te perlu ngakar pat de phi ba pin ngom ha ban page kene video do ban kur nang ba pin tip kuno ban yo ya ki tiket lang ba ka online. Te perlu kene kala kidro bala penyait da ke Ambrose Memorial Secondary School Create West East Jaya Hill District. Te perlu kador jong ketika tang live tong ka kat ba ki pras hang ne ki long ki bahe wayo nong kong unyo da ka Mahindra Thar wayo ba arpar unyo da ka Mahindra Bolero pick up wayo balai unyo da ka Scooty padang don ru sa ki conclusion price hadu santali san hajar marwe badha kata ka sngi ka bam pkhlai ya kane ka main lucky draw on sab khlai ro sa atali ki lucky draw kata de ki express lucky draw ka we da ka iPhone 16 apsan ka we ki tiket ka we de ka Scooty apsan ka we ki tiket. Perlu kita kuat bantet ki tiket jong kene ka lucky draw kita kuat banyo ya kene ka Thar pila bantet ki tiket lang ba ka online ru le ne pila bantet offline ru namar ba haf kleng ki jaka la di ya ki tiket jong kene ka lucky draw te ki kuat bantet online pila ban phun ne WhatsApp ha kene ki number ki bang IFP hang ne screen